Kublai bi baro kani kadiga khubor Laitkam hakba kalawan long bau Silva official tisngap ha ko ki parlo ki bedai na po state Meghalaya so ha sngap ha gini ke video na ru ka sedang hadu bandukut khnang bintip ya kani khubor Laitkam kabala plan long ba ka Indian Army ka bedai jong ka 144 technical graduate course TGC jong sinamar jara phnyo nangta ka type of entry kepada jong ki technical graduate course TGC 144 January 2027 karta kande arpo hadu arpanyo snem nangta ka qualification kande ya ki candidates ke bala pendep ya ka engineering degree in notified stream but ka salary kande ke biang hadu kata sngap hai kande ka video nangta ka vacancies ka don hadu live totally ki total vacancies ban apply pila ban lei lengba ka website jong ka joinindianarmy.nic.in ka application window lapli na du ka khalai tarik ubnai me arjar apun riu hadu ka khatwai tarik ubnai June arhajar arpun riu but ka medical standard examination can they be as given on www.joinindianarmy.nic.in. Nangta selection process, application, shortlisting, SSB, medical, merit list, but joining letter. Nangta date for publication of cutoff of mark for shortlisting in month of June kani benai June acar Rio. Nangta likely duration and dates for SSB can day 5 days between July to September. Nangta bat gui de ngam da don kam ban da puli kini brokhoj handai kabakong san hang ni pidi bantip ya ka stipend la ni ka salary ha ka por ba pi training ru nagamta kite ki engineering degree in notified stream jong ka TGC kandai san punru hajar sauspa san punru hajar sauspa Shibnai but hadin baladep ka training pinyo dakilak tangka balada bikwa bantip ya ki salary hakabede ban ka kam hapo Indian Army sumaban bu e-comments jong pi ngan sabatai pi kumki a kita ki incentives lani kumki a kita ki salary ki ba pi habanyo kat kum ki kerdan namar hapo Indian Army ki don kat kum ka kerdan bat kat kum ka jingsiu pade hande tang hakapor training ru pilayo lupa san pun riu hajar sauspa tinamar katangan ong ipi ko kun samla lada pila penbiang lani pila pendep ya ka engineering ha ki stream beper kat kum ka jingpan ha kani ka Indian Army des ngubha ban apply nak ta ki post ngabat bantip ya kini ki kerteng jong ki post ru ngubha ban leit lengba ka website jong ka www.joinindianarmy.nic.in lane klik lengba ka link ka bangabu hapo ka description lani hapo ka comment pin skijonga but ule bha download ya ka advertisement notification lani late no ban apply lengba ka link ka bang sebu po hate hi te ngakapat pila sengutu ngatharai bat lada phim suturu subawan pule Shiphai nagabanta ang kajingtip ki babnia hagani ka notification bleshibon kandonru ka fiscal standard test nagabanta ki candidates hashwa pin join ya kitegi course kata hagaba pide ban pendep ya ka 2.4 km runs ha ka 10 minute lipo second ka push up push up sau posin pull up rusin the sit up liposin, squat 2 sets of 30 repetitions, lungs 2 sets of 10 repetitions, and the swimmings should know fundamentals of swimming.